kalian juga Voice of the People Party ni penpau kujing penrem kebujur ya kan ka sarkar MDA kabay lam khmat da ka NPP hagan ka jala ka jungi hakawai dai bat ka tu ka jingja ka jing thei bom hang the ha East Side Hills ha thangsko ya ka ba ki nongti du yong palat ya ka phomut kira do leno la chunga jingim kani baro kami nakadaw chong kajing bom larkam bat kajing bom kikli chong kani ka sarkar MDA ya kaban pinkut dan bante lakam ya kani ka jingti dewyong bean kani ka jingti dewyong bean kamlong ka ba thamai bat kani ngi i ba ka khamjur hadin ba ka shimti kani ka sarkar MDA nadu ka por ka MDA 1 bat kani ka MDA 2 government hoi minchwa kani ka sarkar ko jingalam jong ka NPP bat u konrat sang makum chief minister kilalen ya ka jingdon jong ka cha kata ka jingti dewyong bean Henry daki jingja kawai hadin kawai kabalas dang nadu tu ka jing slay hagai tu ka krem bat hadin pat tu ka jing pethai biang chung udai namai hagai tu ka krem na usem arjar san bat samanta kani ka pin isha bat ka pin pa perthai ya ka jingai peteng jong ka jing ti dewyong bean kini ka jing ti dewyong bean ka yai peteng kumni dei namar ba kani ka sarkar kam shimkhya ya ka bante rakam yaka bat ka wei na ka jing bom shimkhya jo kani ka sarkar ka long ba kam shimla la bante rakam ya kata ka jing kit tu ya udewyong and like the illegal transportation of coal ya gani kumban shipen kan ma what kami galia high court haki di por brale no kala kren bat kala pinpang ya ke jing bom la shu ban shania ha ka sarkar jilla ya ka ban te rakam ya kani ka kam but ka sarkar jilla hadu mentahi what la kata kau don kata ka bor haka lingba ki ka home department ki police hindrengi i bakani ka yai beteng bakani ka penpau ya ka jing pom kitli jo ka sarkar but la don kam ba ya kani ka sarkar ki pai ba kin hab ban ai ya ka jingi kai ka pating ni nakadian jo ka party kumbala pinpa to president jo ka party ba aden mala basai mo ni sngo ba u chief minister u hab ban shim ye ka jingit kli but u hab ban her shipino namar ba kani ka pinpa ba umla ban sinchar ya ka jela hakalinti ka badai